Khublei ïa phi ki nongpeit baroh bad kumjuh ruh ïa ki subscriber. Te mynta khyndiat ngin ïa phai sha ka khubor kaba la mih napoh ka ri Pakistan. Bad ka khubor ka long kaba kham khlad bha bad ym pat ju ïohsngew koit ha kane ka pyrthei ka jong ngi. Bad ka khubor ka long ba ai gift ka kmie jong kata ka kynthei lane ka kiaw jong une u kurim da ka pistol AK-47 ha katei ka jingïathoh shongkurim jong kitei ki arngut ha katei ka ri Pakistan. Bad shuh shuh ruh la ong ba ki briew kiba don lang ha katei ka jingïathoh ha ka jingshisha ba ki dei ban kyndit, hynrei ki la ïathap kti pynban. Ba kane ka pyni ba katei ka la long kaba normal lane ka la long kaba ju long bad kam ju leh ei ei than shuh hapoh ka ri Pakistan. Bad kane ka video mynta ka la saphriang ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Bad ïa kane ka video ruh la pyllait da uwei u nongthoh ot khubor jong ka Pakistan hapoh Twitter, bad ki briew mynta ha kylleng sawdong ki la react ïa kane ka gift kaba kane ka kiaw ka la ai ïa utei u kurim. Rehan, ऊपर कर लो, क्यों? Bad sa kawei pat ka khubor, ka khubor kaba la mih napoh ka nongbah Kolkata kaba hap hapoh ka jylla West Bengal. Bad ka khubor ka long ba da ki phew hajar tylli ki ngap ki la snoh ïa katei ka aeroplane Vistara Airline kaba don ha katei ka airport hapoh katei ka nongbah Kolkata. Bad kitei ki ngap ki la pynthut ïa katei ka aeroplane hashwa ba ka mut ban mih noh na katei ka airport. Ba la ong ruh ba ki briew kiba dei peit ïa katei ka airport hadien ki la wanrah da ka kali synreit um bad pynkhuid ïa utei u ngap na katei ka aeroplane kaba don ha katei ka airport hapoh Kolkata. चलो, नहाना हो गया आज प्लेन का। আরে, ওখানে মধুমাখিটা আছে, মেয়ে মধুমাখিটা। Te ta kane khubor mynta ka janmiet ngin sa ïashem biang pat bad phi baroh sa shisien ha kawei ka video kaban sa wan.